Ringkat kejikeno bagi Nongteri ke Bharatiya Janata Party BJP ke Asyalaya Ben ki bor pulit bat bor penyak distrik ke West Karo Hills kinong yalam ke BJP Miklia State Unit ha ke jing yalam ba Arnas Mauri kilalit banbu da ke jing tho hawlat ke jala Satya Pal Malik ban untuk kelar halo ke jing dawa ban wengkam yo SP ban deputy commissioner ke tai ke distrik haswa kani ke jing let yakendo ki dekhot nongket kam ke BJP kila pelong ke jing yalang yakhi persya ahmad ke upes terkam ke parti kum kadak ke jing dawa ban wengkam yakhi te arngun Habikran bagi lap thai kubor hadi ngejingwan ya kendo ya ulat uba arnas ulong ba ulat ulah kular ban phat kular na ka bathung jing toket halo jing kendo bat ke jing dawa ke BJP unio no yalam ulong ha khindiat sngi banwan ka parti ke selit ban yakran ru bat menteri rang ba ka jalla kondot ke sangma halo ke jing dawa jongki We demand justice. We demand justice. We demand removal. Justice. We demand removal of SP and DC of West Karo Hills. Te nakaliang kejongi dang mentan ngiladep kendu ya Honorable Governor jong kami kalia. Hakaba ngila ya ka memorandum ban welcome lan ban penkerja kam ya Deputy Commissioner jong ka West Karo Hills bat ya Superintendent of Police. Kajing kwa jongi ban wengno yaki nang tei kalong bangin yo ya kata kahok ladadon kanu ka investigation ha kabedai bat kinu kikiesu ba kan long ka bayat ya irenti namar ba baling ikwa yaki ban wengno namar kajing le palat ke jongki ha kaba kila khot ya kinong kitkam ke jongi hapo tura kamtam ya ujras tri jongi wibar dango ki khot ya hapo police station ki bo ya hadu nriu nyau kenta claim sim kano ka statement bat hadien kataru kila phawan biang pat hakawai pat kasngi kataru kalong kumjo bat hadien ki phawan biang hakawai pat kasngi te nakaliang ke jongi kum ke party ni bo ke keli balai kile kumde ada ki kwa ban sim ka statement kila ban sim ka statement bat habanga kum president jong ka state nakeli nakadaw ayu ba ki khot ya pi man kapor kimla ban chubab ki police kim don ai ban ong te kane ka pni shai ba ka jing le ben ka jongki ka jing yoroj ka jongki ya ki party workers jongi hakte ka district te bat kum pitip ka election nu kala jan wangim kwa ba kane kan jia kan long mi kwa ba baro ki party ki don ka jong ka hok ba kin trekam kane ka de reason shar pai ba mi don ka hok ban di kersian ne ban le ikanu kam lemba ki party bo fer te khrang ba kan yai be te ngi kwa ngi stan ba Gubernur ulong ba unpet ya kene kam bat unle e kabdon kam ni kwa ru bandon kata ka independent judicial inquiry kabom ya syaliang yanu kata ka bangi kwa ha jing pet chunga kum utau he chung ka party ngai i ba ka party hapo Karo Hills khamtam hapo tura ka kiu ba lese kala bandai kata ru si bentar na ban ong menta tang ba ka peni syai ba ka party BJP ka khlan hapo tura ban hakiwai ki benta chung Karo Hills ban mi no na kajing kersyan ni ka sarkar kandai karai no podali ngi api karai lara ki ong yangi ban mi no ngilak loy kandai nginom la ban sim ni karai halade haki por mun swaru ngal ai kata ka statement na po ki press ba ya kane ka ban withdraw de ban support kadai bit na podali so kana try kan penslam na dali ban ai karai alor bene ka kumbolong menta kanom semsu namar ba ya ka ai ka report ka baki kwa hakabedai begini kikis nakaliang ngejongi kum ke party ngada ban pachki the ailat bagin up bagin ai ya ka direction hadien mangilai kendo ya governor hoi ngin ya kendo ru UCM ngin penpau ru ya ya kane takasyong padahu namar ba kajingle kadai na uta Superintendent of Police te na takadaong ya chwa kane ka step ka beningkong banweng yaki Reja baki nang lek pat syakmat kemut ngile ai kabron kam. Namar ngidon ke likalsel ke bopet sapang kaan da kiru kin advice yangi ladron kam ngile ta. dai ka assurance biyo no governor tas Gubernur wa ka assurance yangi baun sim ya kane ka benta sim khia ka ne ka benta ban ya kren ba ka sarkar lada dai sya bakile kum kita kikam dai banweng yaki bat ka baar ula menjuru baun ai kata advice sya ka sarkar bahkan don kata ka independent judicial inquiry kabalai luat ban pai ikini kijing jia balong